khubor na ka shlem jong u Nongsaiñ Hima. Ki paid nongkyrshan jong u Bah Thombor Shiwat, u Chief Executive Member jong ka Jaintia Hills Autonomous District Council, bad u kyrtong ka National People's Party na Mudup Umdalang, ki la wan ban ïashim bynta shitrhem ha ka jingïalang paidbah kaba la long ha madan ka shnong Thadmynri ha ka 10 tarik Rymphang. U Bah Thombor haba pan biang ïa ka jingkyrshan u paidbah, u la kyntu ïa ki ban ai ka jingkyrshan kaba pura da kaba ñion ha u budam ka kot, namar ka NPP ka dei ka party kaba synshar ïa ka jylla mynta. U la ong ba lada ka NPP ka khur jingjop ha ka election JHADC, ki kam pynroi kiba bun kin sa tuid sha ki shnong ki thaw. U la ong ba ha ka election MP kaba la dep, ym lah ban len ïa ka jingshisha ba ki paidbah ki la shah ïalam bakla ha ki ktien jali jaum jong ka VPP. Hynrei ka long lehnohei hadien ba la jop, namar ka sorkar jylla ka ai tang kawei ka agenda ïa ka VPP ban kren halor u pud u sam hapdeng ka Meghalaya bad Assam hapoh Parliament. Hynrei haba la wanrah ïa ka agenda hapoh Parliament, ym shym la lah ban leh ei ei, namar u MP jong ka VPP u long marwei bad ym don ba ithuh ïa ka party VPP hangtei ha Parliament. Haba ïadei bad ka aiñ Village Town Development Council kaba thmu ban pynkup bor ïa ki nongïalam shnong bad kaba la wanrah ha ïing dorbar thaw aiñ ka Council, u Bah Thombor u la ong ba kane ka aiñ kan long na ka bynta ban pynthikna ba ki waheh shnong kin ïoh bynta lang ban shong pyrkhat halor kano kano ka jingtyrwa kaba ïadei bad ki kam pynroi hapoh shnong ryngkat bad ki MDC. Kito ki politician ki la expert ha ka kam politik ju ong ki. Man da klam em u candidate, lada ïoh phi wa ki klang ki bru chewa chene un ki chibet chene chibet chewa. Kito to ym to ki nongkyrchan. Tang ba ïoh hini por, klam ba hini nga ïoh phi wa ki tang wi. Waroh ïa skhem phi. Waroh ïa neh phi. Ha ki thaw shong dieng phi. Kane pynïoh ko ïa kata ka dak. Kawa ki nongkyrchan ki ong nga man ki, ki nongkyrchan kiwa skhem. Ha ju i por kamwa klam kito ki waheh ne ong ki, ïoh shnong Thadmynri ong ki. Hynrei nga wan hini ong ïa phi, lada toh dukan ne bynta ka shnong Thadmynri, ngam wan de ne ka sngi hini. Neibhah ka shnong Thadmynri kawa man ïa kata. Tip ba wa ka kamram ka yong ki kam ka shnong ka thaw, hapoh jingpynlait jingpynwan yong ki nongïalam yong ka shnong ka thaw, ki da dep pynbiang, da dep ïaklam, da dep pynbait, da dep pynsut lypa ki hapoh ka shnong ka thaw yong ki. Wa ïa ka kane sa poi ïa ka sngi kawa pyndep ïa ki hok yong ka shnong ka thaw, wow jied ki, wow pynïoh ki ïa kata ka nongrim ka yong ki kam ka shnong Thadmynri hi waroh. Ha nga i kmen em o ka jingkyrmen kawa shispah na ka shispah. E ka jingshaniah ha ki nongïalam, ki nongshong shnong yong ka shnong Thadmynri. Neibhah ym toh dei duh ne ka sien kawa ïa shem ma nga wa ki dorbar shnong Thadmynri. Hynrei chwa poi kane ka jingïalang wa pynman ine ka sngi ine, hynrei nga wa shnong Thadmynri i da em lypa ka jingsngewthuh jingmut i, da em i kajuh ka buit kajuh ka bor bad kajuh ka jingsngewthuh wa pynlait luti ïa ka wan ka wan ka bynta yong ka im ka ïap, yong ka jingemkam yong ka shnong ka thaw. Te ka ruh kata kane ka por na ka liang ka yong nga, ne man ko ka sngi bad kawa nyngkong, ïa nga ong, kawa sdang i ïa kane ka campaign election ka yong nga, kawa sdang i ha kine ki 10 tylli ki shnong kiwa thymme, kiwa psiah ha kane ka constituency kawa rim ka yong nga. Ka shnong Thadmynri man ko ka shnong kawa wah ribbon. Ka jinglai luti naduh mynta ter ter u pyndep i ha kine ki shnong. Ïa nga man shi sngi sha kiwa rim, shi sngi sha ki thymme. Ka jinglai luti ka yong i na bynta kane ka campaign ka yong i. Kane ka sngi hini nga wan kam u te u MDC u rim. Hynrei ha phi ki shnong Thadmynri man u te u candidate u thymme. O skhem ki paidbah ki nongklam, ki u dep e ki jingklam ne ha chwa yong nga. Ki u da ñiaw tang, ki u da khana ïa ki bynta ki u pher ki u pher. ka jingïalai lynti bad ka jingshakri wa nga wa ki ha kine ki 15 snem kiwa da dep bad 15 snem kiwa da lai. Bym kam ne ïa nga wow khana ïa phi, bym shong ïa leh ka nongrim wow khana ïa phi, wow pynroh ïa phi ïa ki yi kita ki kam kiwa nga da kreh kam uta u MDC yong kitai ki 16 tylli ki shnong ki dang sah hapoh ka constituency warim yong nga. Paidbah, ki paralok yong ka shnong Thadmynri, wan nangne ka sngi ini, mem wan kot, mem wan sarong, wan na da kata ka mynsiem ka jingsngewkhia, bad wan na da kata ka mynsiem ka jingsngewrit, bad wan na da kata ka mynsiem wow shim kti ïa phi. Waroh 10 tylli kine ki shnong ki da em chirup wa nga, u man ki kam kita ki shnong ki yong nga. U ïakhreh lang i chirup wa nga wa phi, u ïakhreh lang i da ka mynsiem ka jingïamaya, da kata ka mynsiem ka jingïashaniah. Kano kata nga sngew kam uta u bru wa kwah wei ka jingshakri kawa miat kawa bha ïa phi. Sngew wa em ka bynta wow wan khana ïa phi, wow wan pyntip ïa kata ka kam ka yong nga, ko ïalai luti ni ni shakhmat. Hynrei ha kane ka por, lada pynrem, lada pynrem makan wa ong leh, hynrei ki kam ki yong nga, lada nga man oskhiat uta u kreh, oskhiat i kam ki bru, sngewthuh i, em i ki jingduna, em i ki jingbakla. Hynrei ym hoi wow shim kabu i, lane ym hoi u pynman issue i ïa kita ki jingbakla kiwa khajiu mudia. Namar ka nuksa, lada mon phi pait ha ki social media, i jingbakla iwa khian tam. Em ka meeting hangta ha Mukbu. Rwai ki pli kitu ki manbei, ki seng manbei. Hapyrdi u rwai ki toi rwai u chna ki. Heitu heitu em ki jingbakla. Hynrei ite jingbakla ïoh ïoh phi, kane ka VPP, ka party Prah, flash ka ki lyngba social media ka leh. Tip ïoh ne ym ïoh phi ïa jingbakla ite i shu. Nga trai bun kiwa ïoh. Hynrei itu i jingbakla, itu i kyntien rwai kiwa pli, ym toh wa mut ki rwai khnang katto. Toh wa bakla. Namar bun sien hawa chna rwai, kine ki jait bru kiwa shong ha chibha ki Pnar, chibha ki Khriam. Te kwah i rwai u Pnar u Khriam bun sien ju ïalam ki chiu bad chiu lait. Mo. Te sngewbha ham shim, ham shim ïa kitu i kyntien rwai. Wa toh wa rwai khnang ki jam tum toh. Itu toh ka jingbakla. Bad ha kane ka por election kawa kane kwah khana ïa phi, ki party VPP kawa man kata em em de ki da kiwi kiwi te wan ki kyntien wa pynbieit ïa u paidbah. Da kup ki ïa kata ka bor ha ki, ka mon u pynjot, ka mon u pynpra, ka mon u pynshoi ïa ki nongshong shnong kiwa maya ki yong i. Mynstep ma kawi da ong ki, o, ong u thom ïa phi kamte kamte. O, klam u heh shnong ïa phi kamte kamte. Te nga ong ïa phi, ka ktien hamsaia, sngewbha ham ksoh wanrah. Ki lad pynjot, ki lad pynpiah, ki lad pynpra, bun jait. Dawi ki mynstep mynkawi. Hynrei sngewdok, kam kita ki nongkyrshan kiwa maya ki yong nga. Awan hani, ym da kata ka kyntien kiwa pynbieit ïa phi. Khun ïa phi da kata ka jingmaya. Khun ïa phi da ka jingkyrpad. Wow em phi kata ka mynsiem kiwa shakri. Ym kiwa ïalam ïa phi sha kata ka luti yong ka jingpynjot lane ka jingpynpra. Iba sngewthuh phi, kane ka party NPP kawa man kata, man ko ka party kawa da em lypa ha i bor. U la ksoh lypa ïa bar. Mynta lada phi kam ki paidbah, ïa phi ka jingkyrchan ïa nga, ïa khuslai phi. Phi da em lypa phi ha kata ka sorkar. Kiwa pait kiwa ïoh ïa ki jingemkam ïong ki shnong ki thaw ïa phi. Hynrei lada phi bakla phi, kyrchan phi ïa kita ki party kiwa pu tip phi katno ngut u jop ki ha kane ka district ka ïong. Kaba u tne uwi u heh ka khon soroh ong u, nga ha ïoh ïong nga kane ka party NPP na Jaintia. No, no. Ka sngewthuh i, nga kam ong nga not ne. Lada jop katwa jop leh. Namar i paidbah to sngewthuh. Ym hoi de u man de kita ki paidbah ki ubi. Kam ong ki Garo i. Tip phi ka mon ki Garo ong ki kane. Mynchwa mynchwa ong i ki Garo man ki ki muid. Hynrei kane wen ki Garo ong i, i ki Garo to ki muid, Khasi Jaintia to ki dei ki pit. Pynïoh i sa tani, sa tani ki pit i ha ki muid. I leh wa ngam te, ni ba ha kane ka MP ko da dep. Ym ïoh lem ïa ka jingskhiat ki ong ka. Da shah ïalam bakla u briew paidbah. Ha ki ktien jali, ki ktien jaum, ki ktien pynbeit ïong kane ka BP, ïong kane ka party VPP. Da kut ki ïa nga ïa phi, da kut ki ïa u paidbah lyngba ki social media. Shah ïalam bakla. Kyrchan ïa ka VPP. Hynrei manda jop, man ko ka kam ko sabai. I ka state government ïa ka wi ka agenda ka wa khroo tam ïa ka state Meghalaya ïong i ha u MLA ïong ka VPP. Wa to u man ko ka wi ka agenda u pynpsiah hapoh parliament neibynta u pynbeit lane u ïaklam ïa u bun u sam hapyrdi ka state Meghalaya wa ka state Assam. Hynrei manda rah u ka kane ka agenda haitai hapoh parliament, ïa u jia ong pynban u ngam lah ban leh ei namar ba nga don tang marwei. Ym don ba ithuh ïa kane ka party VPP hangtai hapoh parliament. Ka paidbah nga ong ïa phi, ïoh lehse ïa bakla biang i, ïa bakla biang u ki. Kam ba leh ïa kane ka MP wa da dep, ïa sep kane ka district ïa. Nga ong ïa ni tom pher. Ka MP la ïong MP ka ïa bakla da dep da dep maliñ ïa. Hynrei ha kane ka election MDC, man ka election ka ïong nga ka ïong phi. Man ka election ko ong ïa kita ki nongmihkhmat ki ïong i neibynta u pynskhem ïa ka hok ka riti ka ïong nga ka ïong phi. Ko pynskhem ïa ka khyndew ka shyiap, ïa ka riti ka dustur ïong i ki jait bru ki wa khian paid ha kane ka state Meghalaya ïong i. Kane to ka election ko em kam tam na baroh ki election. Lada i stad u jied, i man kita ki bru ki wa ïoh u ksoh ïa ka hok bad ïa ka riti ka dustur bad u mantri halor ki khyndew ki shyiap. Kaba klam te ne waheh u dep klam na ki dep ong u, do ka district council lane ka wa ïoh pynskhem ïa ki hok ki ïong phi halor ka khyndew ka shyiap lane ka hali ka hator lane ka khloo ka kjam lane ka bor ka sam hapoh ka Ri Jaintia ïong i. Ka Ri Jaintia ïong i man ko ka wi na ka district ka wa chong suk ka chong saiñ. Ka district ka wa em ka burom ka akor, em ki daloi, em ki waheh shnong. Ka wa man kane na Khasi neitai ju ong ki ka Jaintia man ko ka wi ka district council ko rap ku chapra. I bor lane u pyntupor ïa ki waheh shnong. Hashwa mynshwa mynshwa ïa man waheh shnong i. Shu jied ïa ki waheh shnong tu kan ha shnong ka. Ha ka system lada man waheh shnong la tu la hoi, lada man la tu la hoi. Hynrei kam man kane. 2015 wanrah ïa ka bill. Wow pynskhem lane wow pyntupor ïa waroh ki waheh shnong kiwa em hapoh ka ri Jaintia ka yong i. Man ki waheh shnong, ym tang kita ki waheh shnong, hynrei man ki waheh shnong kiwa da em da ka bor, kiwa da issue ïa ki da ka sanad, kiwa da tip da ka sorkar bad kiwa da tip da ki bor yong ka. Hynrei kam man kata, ym tang da ka bor yong ki waheh shnong, hynrei ka executive committee kawa ïalam da nga, kawa ïa luti da nga, da em sa kawi ka bill kawa da pass ïa kata, kawa tip ïa ka kam kata ka Village Development Council. Village Development Council. Kawa mut kata ka man ka aiñ kawa waroh ki waheh shnong em ki ka hok, em ki ka hok chirup wa i ki MDC. U ïa chong lang, u ïa pyrkhat lang, u submit lang ïa kajuh ka proposal neibynta jingemkam yong ki shnong ki yong ki. Hynrei bun ki u pyrsngewthuh, lane bun u Bah Ardent dang ong u dang klam u, dang ong u wanrah u CEM ka jhat ïa kawei ka bill kaba ngi tip kyrteng kum ka Village Development Council. Kane ka lah ban long ka kam kaba ma, kaban pynkhlaiñ bor ïa ka direct funding. Te lada bin ba than ïoh da ka direct funding, sah bha no. Sah bha se. Hynrei kawa man kata u kynai phi, ka District Council dang rap tlot i bor ba ka jiat. Neibhah wam pu em u ïoh i ïa ka direct funding, ïa ka wan ka wan ka scheme, hap wan lyngba ki, lyngba ka state government. Hadien na ka state government wan ïoh pyllait wan sha ka District Council, na ka council wan ïoh pyllait sha phi ki shnong ki thaw. Te ka long kamte nga ha kane ka por ïeng ha ka nongrim kawa khut ïa phi kam kita ki nongshong shnong kiwa maya, ki nongshong shnong kiwa ïoh u im suk im saiñ, kiwa ïoh u ïarep u ïariang, kiwa kwah ka mon u pynkhlaiñ shuh shuh ïa i bor i yong ki shnong ki thaw halor ka rep ka riang. Phuh ka luti nga la kane shibun ki proposal kiwa nga dep submit sha Delhi neibynta u nang pynkhlaiñ ïa i rep suru, ïa i rep sying, i rep chyrmit bad kam ter ter ter. Shibun, neibhah daw phah ïa ki expert ryngkat ka jingïakren lang ki council wa ka state government. Wow li survey, wow li pait, wow li ïoh ïa ka khyndew ka shyiap yong i, ki dei ki jait mar kiwa hor u um, kiwa im ki paidbah. Hynrei kat kawa man kata, u suru, u sying, u chyrmit, kita man ki ki jingthung kiwa dep recommend wow wanrah ïa ki scheme kiwa heh kiwa heh. Lane shakhmat wanrah ïa ki scheme, u ïa ïa phi u paidbah ka scheme, u ïa ïa phi ka fund. Hok kane ka scheme ïoh pynheh phi u thung suru. Hok kane ka scheme ïoh ïoh phi u thung sying. Hok kane ka scheme ïoh ïoh phi u thung chyrmit. Hok kane ka scheme ïoh rep phi ka dut phi u rep ki jhur ki jhep ki soh ki rlam. Waroh i kata da dep buh lypa ïa ka mang wow wanrah ha phi u paidbah ki nongshong shnong kiwa maya ki yong i. Te ka long kata nga ong ïa phi, ham kyntait, ham kyntait ïa kane ka roi ka par. Nga khut ïa phi kam u te u bru wa em ka jingkitkhlieh neibynta u ïa kata ka jingshakri, u wanrah ïa ka roi ka par. Um em kata ka jingartatien. Lada phi pynjop phi ïa nga, i kamram yong nga u wanrah kata ka development. Iba da sngewthuh, lada nga jop, ym em jingeh ïa nga wow ïaklam bad ka state government. Iba ka sorkar toh yong i. Ïa la ong ka sorkar toh yong nga. Lada ïa ong ka sorkar to ka ïong i ki paidbah. Mem jingeh ïa i. Te lada bakla phi, te jied phi ïa kata ka party Prah. Hawa ka state hangtai da shong da ka party NPP. Ka mong te ni ma bare da ka secretary stong da ka ktien ban i chini ïu le ïong i. Ma bare au. Ïoh ïoh bakla phi paidbah. Nga ka te shong la ktien ba. Te lada ym jied phi u Mastan nga ka mut te por. Phi leh MDC u Mastan. Te lada ym kyrshan phi u Mastan. Te nga hata ktien ba shong nga da ka secretary ne. Te kut i phi. Te ka te to ka district. Jied ki paidbah u Mastan. Te u Mastan lada mano u bei u pli le. Hawa ma bare mano u em hai bor. Ïoh hi ki paidbah. Em la pai u Deputy Chief Minister. Hap khuslai. Jied ïa nga saw CEM. U ïoh i ar tylli i bor. Ar tylli i bor. U ïoh i bor na ka district. Bad da ïoh la pai i bor ha district. Ïoh nang ïa shuh shuh i. U ïa khreh wa nga wa phi. I bor wa ïa dong nga wa MDC. Mem kam tu wa MLA. Ïa khreh dong nga wa phi dang jadiang. I bor iwa toh ha ka District Council. I bor iwa toh ka khyndaw ka shyiap ki kot ki sla ki pata ki land holding ïa phi. Mem kam ki kita ki MLA. Do wan ha nga wa MDC ïa phi. Nga wa leh nga wa pynjah. Ka pud ka sam ka khloo ka ptap ïa phi. Mem kam lai phi shu MLA. Wan ha nga nga wa leh iter iter. Te la ka kam na dei, u ïa toh u state, dei u toh u MLA. Kata dei, u rah ïa phi, u ïa te jingem kam ïa phi, i kamram ïa nga ka MDC, u pyrshah u khmat sorkar, u ïoh i ïa ka jingïarap sha ka sorkar. Te ka la te ka dei ka por, o ki paidbah, ki u maya ki ïa nga ka ïa ka shnong Thadmynri. Ne kat u shong i hini ni dang em ki jingwaheh heh klam siaw. Mai kini ki Thadmynri ini u dep klam dorbar ki sita heh ki dep te ong ki. La kieh chi yung ar yung. Te dei ban te ong ki. Sini pa wa. Dang em ki ong boi kat po ïa thap ka bon em dei mai. Te lada ïa u shnong Thadmynri u leh phi kam te. Nga tu ong ïa phi. Pait to dei ka pap ïa nga. Kane man ko ka pap ïa phi. Ym put ïa nga do ka te. Lada ïa u phi u man skhem phi kam te. Te ïa kit phi ka pap. Ka pateng ki pynjah ïa ka shnong ka thaw ïa phi. Duhai. Mhol man. Te ka la ka te kane ka por. Nga wa ma. Ïeng dap tynrang, ïeng dap kynthai. Ham artatien. Ham duh mynsiem. Ham duh jingkyrmen. Nga ka u te u MDC u la jop lynter 15 snem. Da mad ki election kawi pa kawi da mad. Nga ong ïa phi. Hawa nga rem nga thaw ïa kam tu te rem mo. Bad hawa u jop ba tip ïa wa kani ka election da jop. Ni tem da tip nga ju ong ïa phi ka ham puslai da jop. Jop skia. Te ni lu ong ïa phi. Paidbah ham artatien, ham duh jingkyrmen, ham duh leh. Wa kani ka election leh mem artatien noh jop. Jop hi. Ham artatien. Jop hi. Kat ka mo ïoh ïa kata ka dur ka dar. Ka ïa phi ka u pynpaw phi ha nga ïa ka u ïoh hajrong. Hynrei ïa kata ka dur ka dar ïa phi, ïa ka dohnud ïa phi, ka u muri phi hapoh ka dohnud ïa phi ka u chapoh ïa kata na ïa ka phi. Hynrei nga em ba ka jingkyrmen. I kam kita ki wangat. I kam kita ki Khristan. Man i kita ki bru. Ko ïa lai luti ïa ka wan ka wan ka kam. Ka jingsynshar ka jingkhadar. Ka jinglong bru man bru. Ko lai da ka luti. Ko wa khuid bad ko wa hok. Ha ka wan ka wan ka bynta. u ïa shakri lang i da ka jingtip bru bad ka jingtip Blai. Ka ktien jong u ong ko, ka jingshakri ïa u briew ka dei ka jingshakri ïa U Blei. Mynta lada nga leh bha ïa phi, ka dei man ko ka jingleh bha ïa U Blai. Te lada phi leh sih phi ïa nga, man ko ka jingleh sih ïa U Blai. Katno katta ha kane ka por nga khot ïa phi da ka mynsiem, ka jingmaïa, da ka mynsiem, ka jingkyrpad, da ka jingmynsiem, ka jingsngewkhia. U em lang chirup phi, u ïalam ïa phi, kam u nongïalam ïa phi. Wat lada em ki wan ki wan ki mynta ki ong nga, ka u bru. Duna ïa ki ktien ïa thylliej. Duna ïa ki klam. Duna ïa la ïa wan. Pan map pan phi. Ham thaw ïa jingduna ïa nga. Lada ïa thaw phi ïa jingduna, bun sien bun sien wanrah ko ïa ka jingbakla, ïa ka jingduna. Kiba em ki nongmihkhmat kiba da shna U Blai la ka jong ka jong ka jaka dur ka dar, la ka jong ka jong ka jingmut ka jingpyrkhat. Lada ïoh lehse ym pher, lada ïoh phi nga kamni, nga man u bru sidur, nga man u bru wa ïong, nga man u bru wa mem biang ka dur ka dar. Lada man nga kamte la hynrei ym ïoh phi ïoh u dohnud ïong nga u wa khuid. Nga lada sih leh nga hajrong, ngam ju buhrieh, ngam tip u klam hajrong dei wi hapoh dei wi. Bun sien bun sien ki paidbah, ki nongkyrshan ki ong nga, bun ki u mong. Nga rap klam denda ïa ki paralok kiba ju ïa maya, kiba ju shaniah. Nga rap klam denda. Te bun sien na ki kam denda, bun sien ki ym sngewthuh. So, nga ong ïa phi, ïoh lehse chwa u trai phi nga, chwa u ïut phi nga, pynshong nongrim, lane bichar, lane kylli, lane twad jingmut ïa ka ïing ka nga klam ïa phi. Katno katta ha kane ka por, na kata ka daw, ong ïa phi, shibun ki lait ki let ïong nga, shibun ki jingduna ïong nga ka u bru. U Blai u em shna ïa nga ute u bru u biang lut. Em shna ïa nga u bru u biang lut. Em jingduna ïong nga hini ka. Te lada em kam kite leh, pan map pan phi, ham thaw. Don ma mi wi kre lang, don ma mi wi shim ïa kane ka kam. Kam ka kam ka ïong i, ïong ka constituency hi baroh. Namar lada nga jop, lada tam bun na kane ka constituency ka ïong i, ka burom lai ka sha phi paidbah. Ka jingïaroh lai ka sha phi paidbah. U shna ka pyrthai bad u tip ka pyrthai u ong wa ki paidbah hapoh ka 8 Mawdok Umladang constituency man ki ki paidbah kiwa chi, kiwa tip, kiwa stad. Ne u man ki kita ki bru kiwa dum, kiwa shna ïa kata ka lawei, ka ïap ka im ïong kane ka ri wa maya ïong i. Te nga em ka jingkyrmen wa phi paidbah man phi kata ka sur, lane man phi kata ka iktiar, man phi kata ka bor. Wow saiñdur ïa ka lawei ka miat ka bha ïong ka District Council ka mynstep mynta. Te katno katta ham bakla 21 tarik ha shnong Thadmynri. Ïa mih da step shon hok khlem ka jingartatien, khlem em ka wan ka wan ka jingartatien, khlem em ka wan ka wan ka jingbuhlut buhpoh. Wa i wan i wan iwa phi ïoh luti, i wan i wan iwa ka shnong ka thaw kwah ka ham artatien. Ka bor em ka chirup phi. U MDC ïong phi em u chirup phi. U ïa luti ïa phi, u manu, u te, u nongpynrap lynti, lane u nongpynbiang, u nongpyndap, u nongpynbait, u nongpynsut ïa u man ka shnong ka thaw kawa suk kawa saiñ, bad ïa u man ka shnong ka thaw kawa ïoh ïa i burom akor pateng la pateng katba dang im ïa sai ha kane ka pyrthai. Hynrei te ki ktien ha kane ka por, kwah da u bun ktien. Namar lada klam mo shi sngi shi sngi la nga ngait skhem mo Kiwa ngait te da ngait hi ki. Te kiwa ngait te ba kala mo. Semen semen sisi la kiwa ngait nga ngait.